Hakani ka juk menta, ki briu, ki bebe tang ya ka pisa. Ka jingdon kam ka maningkong ya ki briu hakani ka perthai, ka re ka pisa. But ki briu, ki laban let, shadu kinu ki pot, ban yo ya ka. But day na kani ka daw, baka suk bahaya ki scammers, ban penbid ya ki briu. Da ka baong, baka trading, ka re ka wina ki kam, ka ban pen yo pisa kloy yo briu. Ka trading, ka re ka rukom tiid, baka rukom di ya ki securities, ya ki stock, ya ki bonds, but ya ki currencies. Haka ba, ubriu lani ka briu, ki invest ya ka pisa, ka jonki, haki companies. But anda labu, di ki bonds nem ya ka ni ka pisa, kan sawan ka profit, ya ki ni ki briu, ki ba invest haki companies baper. Ka trading kam di ka kam, shimit, ka di ka kam, ka ba shimpor di ki snem, ban kamay. Ya ki briu ki ba kwa ban smuthu ika trading, ki haban puri ki kot, ki haban study, but ki haban smuthu ya ka market, but ya ka jingshong kia jungi companies baper. Kanang bakin yo, ban tap iki pisa ki jungi, bakin yo, ya kata ka return, lani ya kata ka pisa ka ban one pie siya ki, lada ka to ka company ka yonong. Hagini ki banay ki bladab, hagini ki snem ki bladab, ki buon pa kini ki trading companies, lani kita ki trading apps, ki bomday ki basisha, ki trading apps ki bathok. Da ka bapani, balada ki briu, ki tepisa hagini ki apps, kin sayo, arsha, laisha, ya ka tuka investment ka junki. But kani, kapin kulmari ka jung muchung perkhat junki briu, but ki babun ba, ki ngop hagini ki scammers. Kawai na kini ki app, kari ka app ka bagi khot, ka Hebe. Bun ba ki khasi, nagari ka jongi, ki bla tepisa hagini ka app. Haka por bagi scammers, ki la launch ning kong ya gani ka app. Ki babun ba ki briu, ki dangwut, bagari ka app ka basisha. But haki por basdang, ki nong snaj gani ka app ru, ki penbangi ki briu, da ka bapin yo nong ya ki, but da ka bale kumni, ki yo ya ka jing shanya jung ki paid ba. Haba ki paid ba ki la shanya ya gani ka app, ti ki ya thu khana shupang gani ka app, ya ki parlok par jor ki jung ki, but ki ong ya ki ru, bakin invest, lani bakin tepisa, hagani ka app. Ki paid ba ki bid, namar kim smuthu ya ka plan jung kini ki scammers. Ka plan kalong kumnigin. Ningkong kini ki scammers ki penbang ya pi, ki pen smutanat ya pi, da ka ba ay ya pi ya ka taka pisa haka por ba pi tep, lani haka por ba pi invest. Namar ki kwa banyo, buun ngut ki briu, ban invest sushu haka. Dalayat ka tukan ibn iPad, dala buun ki briu, dala abdon di ki po hajar ngut ki briu, but lada kini ki scammers, ki layo pisa di ki po kurur. Ti hangta, kin sasdang ban le shalak. But kin sa pinsange, ya ka jingwan jong ka pisa, haka account jong ki briu ki bla invest. Kani ka app, ka peniru, ya ki briu ki baper, na kari India baro kuway. Bakat no ki tab pisa hagani ka app, but bakat no ki sabiang ya ka pisa ka jongki. Lada pi pej baha ya ki kerteng jongin ki briu, pinyo baki ju ki kerteng, ki pau, man la ka por. But penum laban pej ya ka profile jongin ki briu, penum laban pej AA. Hangta tila day amban smuthu, bakani ka di ka app ka bathok. Kito kimdi ki kerteng basisha jong ki briu, kidi kita ki bots, lani ki fake accounts, ban chupin tanat ya gani ka app, ban pen song shit, ya ubriu, ubapendon kami ka. Hakani ka app, ka donru, ka benta, haka ba, ki briu ki bapendon kami ka, kinaban tap, ya la ki bank account, but ya ki bank details ki jongki, kanang bikin yo ban say ya ka bisa. Lada PI ki bank details ki jongpi, kalong ki ka bama, namar bikin ki scammers, ki laban login, ki laban check, ya ka jing don jing jongpi, ya ka pisa ka badon haka account jong pi. Ban shua ya ki details, jong ka account number, but jong ka bank, haki apps, ki baklem recognize, da ka government, ka bu jing maabha. Namar ba la da kini ki hackers ki yo access, ya ka profile ka jong pi, ling ba ka internet banking, di ki la, ban say, ya ka pisa ka badon na kini ki accounts. Kani ka Hebe app, ka pendon kam, da ka telegram, ban pa message, shiki pad ba ki ba invest, lani ki ba tepisa ka. Pitip na ba ka telegram, kadi ka way ni kita ki social media apps, kabala encrypt,
Kapamud, balara ki brio ki pha, kinu ki message, kinu ki tur, kinu ki video, kanjanjar bha ye ki companies, ban block, lada don ki account ki bathok pathak, ye ki brio. Ka telegram ka deiru ka way na kata ka app, haka ba ki brio, ki leak ye ki information, ki bapher. Barlara sha leak information haka telegram, emnum dan bala, ban le AA, namar ba ka dei ka app ka bala encrypt. Takadaw, kini ki scammers, jong, kani ka app, Hebe, ki penon kam de ka telegram, kanang ba, lada, pila sha thok, pinum laban le AA, bot pinum laban wad iki. Lada pikwa ben invest, lada pikwa ben le trading, pidi ben smooth yaka market, pinaban puli ki kot, pinaban smooth ya buon ki badon kam, nakabanta ka trading. Ka trading kam de ka kam shisngi, ka de ka kam ka basimpor, de ki popo snem, bapin nong. But ki donru, kita ki market risk. Kam de ka basuk, kum basupun iha ki apps, kum ka hibi, but ki wade ki apps ki ba fake. Ban tep san hajar, shipo hajar manta, but la shay, pila yo shilak arlak. Gari tangga jingpen beat sudah. Kum trader, ka shimpor de ki snem ye pi, bapin yo, ye kata ka pisa, ka bapikwa. Pihaban study ya ka market, pihaban study ki companies, but kam de ka kam kai. Kum kini ki apps ki bathok. Lada pikwa ban le ka trading, ki babun ki apps, ki bla recognize the ka government. Kum ka upstock app, ka grow app, but ki way there. Pidi ban tip, baki apps ki badon hapo ka SEBI, ka badei, ka Securities and Exchange Board of India. Ki long ki apps ki bapaka, but ki apps ki babiang, lada pikwa, ban sedang ya ka kam trading. Namar baki ni ki apps bla itu da ka SEBI, ki te ya ka hok chung ki investors. Da ka ban lad, na ka jingsha thok, ban na ka jingsha scam. Lada pila day, ki bala pendon kam teng ya ka Hebe app, pila ban ong ba, piyo pisatin ingkong, hoit, kadei, namar bagi kini ki fake companies, haka por bagi tang sedang ban snai ki apps, ki don kam ban yo abun gut ki brio, te, kam don jing ya ki, bagin penbiit katukan ingun, shwa ban yo, ya kata ka target pamaki ki kwa. Lada pila sha thok pisa, kin don ki brio ki ba ong pi, bapidi ban report siya ka cyber fraud, henry pidi ban tip, baka cyber fraud ru, kam don por, ban ped, itay pisa ijong pi. Niki popo lak ki case, niki popo lak ki message ki balik siya ka cyber fraud malagasi, pimod kin don por na kabanta jong pi. Pidi ban siya lak himo pi ko pwede ba, wat ngop, hagi trading apps ki bathok, wat ngop, haka pisa, ka trading kam di ka kam kalung, wat kata, ya ka ay, ka bapim nang. Lano Ngin Kyndit.